lok ki warang be sian nalorido biasa bisa namuna ars ngilis ngiuki upelang bisa ada mete yo subai gari yo kedong meeting kacupen man yelang ke BPP naloro perlu bai gari pi demite sutapi apa borti ketugu bisa bo tap borti ketugu bisa perlu bai gari pi meditit bambi ki konpi setia yo bai bam ki konpi henry perlu pika marcis ni hambut utok manda job kani ke parti yo pendong giga tu pisai pi na penmo bhai de chitung kalet mi api ni bhai le manda job ki na maling brugi dalan gi de yo pi nga plat na ki pai ba barama ki baju snu tanat ya ke jingkren jonga de ka ni ka por pai ba be it ngon ban pen snu tho chi pi ma shapang ka wai ke jingkren jong woi uma na po jantia kata ka balami social media amde bangalor ni ma Jisin balami social media kam dega jinglor ni habang iyo ingi hapan keren mo ban pen sengot ho ya piu pat ba dega gi yanu ru kibap liang ya kibom pedeng ring la ban le ye de halor ka jing ai sengo ba ka jing ai sengo ba jung ki badan ha ka bor ngan keren shwaya kata ngan pin uk sama kat kum ka jing kan mau ge jonga ha ka khubor hi ka balami mde ba baka ngalor ni yanu ha ka khubor ka mi ha ka media ka mi baka dan ko we gajing ais ngobha jong kita ki bahalor mo kata kade sejenti ai katin ka bala sop ya ka yeng hab ban let namar bagimde kita ki maraw nang bot ki jong ki mono bakan mau ya kata ka khubor saya wat dengan oi pi itu iba ipen kan mau ba ya kata ka pisah ta borti nganoi pi haba pi ongkum ta em kawan ka we gajing kan mau nga hanga sepang ka we gajing thu khana kata kada jinge thok khana shphang ka wei ka kan thai ka babu ai ka temmen kata mo ka ba kale jinge seng sunday namar ba kam bu ai kale jinge seng mo shisin ka ai ba jing kan show san phau tam ka pat la shai min step nda kala wai kian mo nda kala kwa kian anong nda kala kwa kian kamyo shu ya kata kasan im kamyo pisah shu ban thet kiat de hang ta ba ka shuti tai bi ka chu shi ya ka chu Sitayo ukam kelet si snem ukan nom kelet sebenarnya kata ka jing te tojong ka te kata ka jingkren jong iwe iba na po jantia sepang kata ka bisa jong i ke ba ibu berarti ngam tip ba ibu hadukan nolak ya ke ba insanut hadukan ni mo lakat ya karena teliki snem henry kum ka jinglong hi jong upai ba ubalului ubahok ubom judan ka mensim mo ubom judan ka mensim ban atnut ban bishni ban thau ya ka ek ba ula de ban le ai pi upat ba si sem bolai ula ai da ka jinghun ka men sem da ka jing su ek ka ban do ka da not u klem ai ro kum ta u du shimet ma u ba kwa ai na ka ta ka jing ai ka jong upat ba si sem ba ula ai u ai bet namar ba u thau ba kandan ka jing no senyang lang la ha ka imlang ka salang la ni ha ka ek ka kam ka badan kam ban penyat da ka ba ba nindan ka men sem ban ong ba ngin ai da kamon ngin kharwaj da kadang haba ubaduk hiu ai u ai bet kumne badu kudup bat deng bat mon badu ai atat e jingkar khungan ai pi kipat ba haba kibot yano kanuksa kipat ba haba kitap hakanu ka parti kitap namar ba kikwa ya kata kacing sensyar ka bahok mendai ba kikwa tiket kipat ba ngan ai pi kidon pateh gini kisngi ma bakir orang ba mo kira orang ba kimi kibot ikanu ke parti ya ka bakin yo jing mentoy ya la dia nda kisngo tho ba mdan le er hakata ka por ki kharwat kala ka basngo si ka de kata dengan oi pi upat ba halor ka jing ai jong mo unnam thau unnam bat u ai da ka bahok da ka mensem ka bahok bat uda kar khuru ya kata to ai ba ka jing thang bat ka jing amnot jong pat ba kan long uso u ba ba ar hajar bopra la kalong ka bajok ni la kalong barem ngipdeng so ba kat kum ka jing penya tan jong ublei namar ba ublei udan ha ka donot jong ki pat ba barok hai uyo sngaw ya ka jing angnut ka jong ki hada upat ba hi udnang ong ba ka celam me khalaya kandang long ka babha ka bamiat mo ngangai ba kata hi ka banang kong ba ublei un sngaw tho undan rangkat lembat ngi ha rangkat ka jing khun jungi ya kata ka babha ngan ong ipi kata ka jing snow ka badan ha ubri shimet mo ya ka ba ula ban le ya kata ka donut shimet ke jong u menta kala pau shai baka wipipi na do baka dang ban mi mo kala pan shai shi pat ba baka kwa ban ya kun mo baka kwa ban ya kun la da upat ba u aya ka jing kersan bakin ya kun hado arajar phupra
Henry kidon shibon kidaw ma haka donut jong ubriu ya ka jingko ashimet jong ubriu ya ka jingko ashimet jong ubriu ulet thabot tangka MDC ru namar kadon ke jingko ashimet MP ula ban ben na ru lese ulet thabot tangka MP ru MDC ula ban ben na de tang ka jingko jong ka shimet jong Henry mangi pada kira pat ba habangi ko ai ngim ko ya kata ka jinglong shimet jong ngi ko ba ya ka jingroi lang jong upat ba babon balang ya ka jingshong sup ki jingshong ba lada phi kedau ka kti ka mon jong phi ya ka WPP hapa ki HDC ngapat ngan kedau WP ya ka sarkar jong phi baro artali baro shipau telis nan ka kti ngan WP ka sarkar jong phi pratali kisnem ka NPP ka sinsyar hangni ka le ayu dang menno pidang ya tung ka ba ka surok balai pila ya klet dang menno ka surok jong phi ka bah bat ngam ong ya kata ka surok ngam ong ya kata ka surok henry ka banang kong hingan ong pi ka banang kong hi ngan ong pi ka wei hi ka ba wit hakmat jong ngan ong pi pa ba balai banga sami kune ka wei ka ba mi wit hakmat jong ka te kata ka dei ya ka banga shun ya ka ksut ngan ong pi ngam jus ngam tenat ya ka ksut ngan ong pi kajing isi jong ay gini ginong buhay sinong ma kamtam hapo lum sabi barok ko wei ka social gitu ginong buhay sinong kajing isi jong ang kamdai ngan pan pau bet plak ngan nomri ya kata ka sarkar ka kedup iki along kumutu ukso ubati apa skum ka bah ya lade rum tre ban bam ki wei umsya kaseng kalalet ban kurang hapo lum serbi handai ka sarkar kamsya kata hi gede kajing isya nela da shu thau tu mga ong banga thau tu kum ki kita kinong yalam ki bangi kwa nga syupan yuksa kum kinong yalam jong ka asa syukran tang da ka phone ru ong ap sywaru halapangap lahapan sange namar ka jingkhang jong tau MLE kum kita kinong yalam kwa ki ba syukran tang da ka phone ru lateng ki beriu ndera bang kwa ba kita lepat kan lepat ngam cu kwa ban boteng namar ngangaro ngam cu de kita ka beriu ko boteng ngan IP Tekum kita kinong ya lama ko ang IP. Ndera ba ko ay kata ka eke eru. Laka pis ko pa kata ka surok ka dai ga ba ay nong genti kimi ki pa jong pi ki mai temen jong pi. Kita ki ru he ru han ki balong ka sarkar ki mai pa temen jong pi. Kit no nda pil arem ngim so ay ngti thmai beng da ga wei. Namar ka hok hi jong pa ba ka wan hi na ka sarkar kimi ndera na ka sarkar cela ka sarkar celahi ka milali ban le ye ka shu ai ka ba ai na the ka ai chini ka tar dang bun ka ba bam ban ka ba ai ka tar wan kop khlai wana ba ai te tang kum tai khublai shi bun khublai shi hajar